Punsin habangi bishar yakiwe, habangi shim yakino ki jingrai. Kadon kata ka jingkta, haga jingmut, haga jingsngau bat ka jinglong jong kiwe. Alih mentakasngi ngin yakran yakanek bentah kumno ngin shim yakino ki jingrai haga jingim jongi. Kenang bakan andon ka jingkta, haga jingmut, haga jinglong bat ka jingsngau jong kiwe. Bangin sangau tho shai pha yakane. Alih ngin sngap yakawe ka jingi tho kana ka balangkot Laong ba chisin hakabe kapor don we usim ubala temen ba. Udon laingut ki khon bat hakata ka jinglong temen jungu udap daga jingkhos lai yanu unthung banlong usim ban sanshar yakata ki hima jungu. Kita ki khon jungu barok laingut kila samla kila long ki bit bat ki biang naga betaban shimti yakata ka khets im jungu. Kumta hakabe kaski ula rai ban tes yaki khon jungu. Ba unu ru ba pas yakane ka tes ya uta unthung banlong usim jong kata ki hima ba kharao jungu. Kumta hakata ka ski khlem ka jimpan tip yakita ki khon jungu ushim yaki yakata ka tes. Ukhot yaki baro laingot banwan shaka kamrat hiya jungu. Bat hakata ka por kalba kita ki khon jungu kidang ying hangta harangkat ka jingdon langjong ke menteri rangba bat kiwe pat ke menteri jungu. Ula keli yaki khon jungu yakawe ka jingkeli. Shibo mentah don we unong le kamsnyu bak rau ba hapo jongi hima jongi. Pinde kumno ya uni unong le kamsnyu. Ukhon ubanangkong ujubab kumne. Pa mangate ngano map yakum kita ke jaiberiu. Ngan rai penrem yu daga jing peniap. Bat shisen don ngan pa peniap yu. Kenang ba mau unom le shu yakiwe perki kamsnyu. Bat kiweru kin perkat arsin haswa bakin le yakino ki kamsnyu hapo jongi ke hima jonga. Ukhono baar ujubab kumne pa mangate ngano peniap ya uta ubriu ngan shu penchitom yu ngan laban od yaki kejat lene yaki kti jongu bat ngan penesa yaka mensem jongu kanang mama u unam le shu yaki we par ki kamsnyu bat haga joko porro ki weru kin ting ban le yaki kamsnyu kalba kidang yo i ya uni ubriu haga takapor ukpa upai sha ukhono balai bat ulong yu khon men le kumno ya uni unong le kamsnyu uta ukhon ubalai ulong ubakham shalak bat ubakham don ka jingsngau ban yakene ki arngot bat ujubab kumne pa ashwa bangan ai ya ka junjubab jong ka jingkeli jengpi ngakwa ban yatho ipi yakawe ka jingatho khana ka balangkot ukpa uong ha takpor tu yatho ngan sngap ya ka jingatho khana jome bat uta ukhon ulai yatho kumne Shisen hagwe kapor don we usim bat uta usim udon ya we utota ubastat ba bat uta utota udon rengkat bat usim haga nuko kam ka ba ule la bande ka meeting kala bande ka nuko jing ai jumut uni utota ujudon rengkat bat usim ulong utota ubastat ba bat namar ba ulong ubastat kita ki menteri rangba ki batan hapo jong kata ki hima jong uta usim ki bishni ba ya uni utota bonsin ki wat ya gilat kilenti kumno bakin le khnang ba usim un isi ya uta utota hagawe kaski uta utota ubastat upan chuti na usim baru ong usim kanrat ngala don rengkat bat phi bonteli bhagis nementa bat nalo kapor mapila ri la sumarenga ngam juyo isu ya ki kimi ki pa jonga kumta ladaka longkam monjungpi ayenga yaka shuti arsngi bangan likendu yaki kimi kikpa junga us imru adap daka jingesni ya uni utota bat kumta ula plat yu yaka shuti arsngi bon kendu yaki kimi kikpa yaki bahayeng jung bat kumta uta utota ula her nakata ke hima jung uta us im sheduka jaka bagi don kimi kikpa jung bat kala bampor yu halo shitengski ban her nakata ke hima jong uta usim hadu kata jaka kabake taki kimi kikpa jong utota kidon enda ula poi hakata ka khlaw kabake kimi kikpa jong ukidon kila pediang ngomha ya ukhon jongki ubalongkum umantri rangba jong uta usim bakrau jong kata ke hima jongki uta utota ula don rengkat bar ki kimi kikpa jong rengkat bar kita ki bahayeng hasem jong hapo jong kata ka khlaw uta utota ula yatho khana shphang kata ka jingshem jong uyatho khana shphang uta us em jong barkumta kita ki kimi kikpa jong uta utota kitap daka jingkemen ya kata ka kerdan ka ba uta ukhon jong ki ubat kilatap daka jingit bat ka jingburam ya uta us em jong barkumta ki yakit por bat ki kenta kala daino kapor nagamenta jong utota manlai phai biang shake hima jong usim kita ki kimi kikpa jong utota ki ong ya utota khon ngimdon ai man ai ya usim jong pi shimtang uni uso ulong uso uba phlaba ba unu ubru uba bam ya uni uso un sakala samla unom yapshu
uni uso ulong uso uba phalaba phenam yo hai ro light no tang hang ni haklau jungi kum kadak ka jingmen ka jing e ya uta us em jungpi shim ya ka ne ka jing ai sofa nangi sha uta us em jungpi bar kumta uta utota ulara ya uta uso haki jatu bat namar ba ulong uso uba he bat upakhia kat bau nang hair mta la sngo thaj bar kumta usong thaj halor jung uwe udeng barkat ba udang song thaj haga takapor uyo thia no barkat ba udang yo thia haga takapor one way upsing bat uta upsing la daj ya uta uso kendiat barkat ba uni upsing udaj ya uta uso karung no kata kabi naga beniat jong uta upsing hapo jong uta uso bat uta uso lelong uso bi umlong shu ubapit naga benta jong kibru bakin pam yo enda utota la kendit na kata jingo thia jung ura biang ya to so beru her biang syak ta hima jung usim haba uyoi ya utota upadiang sngo bha ya ukum joy bat haga ta por uta utota u ai ya to so ha uta usim baun pam bat ulong artat sem kanrat ki kimiki pa jonga kitab daga jing bat ka jumburam yapi kumta kum kata kadak ban buram yapi ki ai sngo bha yapi ya uni uso lara phin bam yu phin om yapshu phin sakala long biang usamla sachisin usem hagat kapor ula shim ya uta uso usem ula pha ban khrot ya ka snap jong uta uso bat hamar hagat kapor umot ban bam ya uta uso ki wanno kita ke menteri rangba jong usem bat hagat kapor ki long ya usem sem kanrat kumno phino ban bam ya uni uso uba phala uso uba phim ju yo i menoro yo la se ka de ka jingriam jong kinu ki bru ki bakwa ban penyap ipi ki balong ki nong shun yapi wat usem ru ulas ngau manjur ya kata jing ong jong kita ke menteri rangba jong bat hakum kata kapor usim silang khot ya uta uso bat wai ha ukseu ju bon jilia bat hamar kata kapor ha uta ukseu jilia ya uta uso uta ukseu kulon kram hakandeu bat uyap no shisendon he bat hakum kata kapor usim ladap daga jingdom ya utota kumno menot ban ai yanga ya unuso ubalong ubi bat mi onginga bau ni uso ulong uta uso ba darangan bam ngan im shijing im ngan samla biang sachisen dan bok nganang sngap ya ka jingkren jong kita ki menteri rangba jonga kat ka to ka jing shanya kat ka to ka jing ij ka manga don ya me penban me sha syukur nga me mut ban penyap ya nga usim ha kata ka por shisen dan upha penyap ya uta utota bat ula penbena hapo jong kata ki hima ju ba unu ubru ba thumu ban penyap ya nga ka bainong naga banta jung kalong ka jingyap kamlele ka ei ka kardan ka ba ubat Henry ka jing pencitam nak banta jung kalong ka jingyap bat hadin jong ni usim ula pha ban bred yo tau so shaklau bat hadin ka to kan stem tau so la milung bat ula long uding Henry usim ula pha ban ker ya uta uding rengkat bat ka jumaham ba unu bru ubam ya unu so un sayap kumta dakata ka jing maham baro shikata om judon banot ban kata kti ya uta so tila jia ha ka wekski ka bashit bat ka barang ba don arngut kita men sijur kibala that man im man syong hasla jang perthai namar ka jengduk namar ka jing shitam jangki barkumta bara arngut kila rai man bam ya utaoso bar sop shiteng sngi omdan bayo iyaki kilej hatrai jong tauding ban khe ya utaoso daga jing thmu bakin bam ya utaoso bat bakin yap Henry kalong ban mar khongpong ban ya ka ek baki perkhat marsen bam yo tau so kila kala samla bar arngut pat hadin jong ne ka khobor jong ka ka jing kala samla jong kita ki arngut ke temen kala sapreng kum ka ding ha baro ka we ka ta hima bar kala poy hatan dong skor jong tau sim barus emru haba ubam yo tau so shisha la kala samla yang sajisin bat haba uyo i ka ne udap daga jing babi menta balai upen yap ya utu utota bat uta ukhun ubalai jang uta usim ubalat temen ulong pa haswa bangan sim ya kanu raya ka jim jonga haswa bangan penstom ya utu ubriu ngan wat shwa ya ka daw balai lani hatu ka dei shisha uni ubriu ubale ya kan ka kam ka basniu bat shisha narangan lap badai mau ubale ya kan ka kam ka basniu hang takin ngan sim ya ka ta ka jing bishar langan penstom yu ne ngan mapiu hang ne pila ban bishar ukpa yanu unjit banung usim jong ta ki himajo kani kalong ka jingi to kana ka balangkot chipang usim bat langut ki khojo Henry rangi phai pat shaka jing im jongi ngan ongi phi ki perlok pi ja jonga nim de ban shim ya ka no ka jing rai da ka jing kerke hashwa bangan shim ya ka no ka jing rai hashwa bangan keren ya ka no ka jing keren ngi de ban perkhat sani bha ya ka to ka situation
ngimde banlong kita ki baki ong ki bam jaklut. Bada ka balek kumne ken laj na kata ka jingkran ya ki eki bas new. Bad haga joko poro ngin laj na ka ban shim ya ki nugunu ke jingrai ki babakala. Namar kani ka jia bonsin baki nugunu ke jingrai ke bangi shim da ka jingkerke ke yelamingi syaka jingpabe hadin.